Ngai kuble ya pi iwe haga kerteng ujis Kris unong thau nombu jongi. Bat ngapdiang subha ya pi ki parlok ki prabangen ki bapet ya kaneka jingi seng ya lab online ha YouTube channel jongka balang 7 Day Adventist New Nong Stoin. Ngai scam mapilayo ya ki kubor ki batte haga jinglong bakenja sem. Tiga ngapdiang subha biang ya pi iwe Bapin ya pet, bapin ya sengap, ya kini ki kubor manla kamit. Bat katim, ngani tu biang epi katim, hagan ega jinga seng ya lap, kadai sepang ngilajan syayeng, Te kakubor hagan kamit, kadai sepang kumno bantip ya kalawe, Ngangai scam ublay unang ya kerku ya pi. Kat bapin sengap ya kini ki kubor bat haswa bangin yo sngau ya ka jingruai tim song jongi ngilajan saying tongin pendam da ka jingduai kok pa jongi ubam neng niwan hajan jongme atrai hakne kamit kan nongi dab da ka jing sngongo naba me la kerku yangi lengba kini ki kubor man la kamit bat ngangit scam lengba kini ki kubor kan tei ha jing long bakajam sem bat ngintip ru ya ka jing shisha bat atrai ngadwai kerpang namta kini ki parlok ki parabanget ki bapet ya kene ka YouTube channel ngadwai bamen kta iki bat khnang makin sempang ya ka kubor ya ka ka bame la ai lengba syakri jome ngabu ya kini ki gai baro hakti jome bat pendap ingi dong men semakut bat to map iki pop light kelet kerangkang jungi ngaduai bat ngabu ikini baro hak teng ujisu amen mentah ngin don ya kejing ruai tim song Sharing kirom hari jingkula Don kanong babagko'y bablay usuma On the kickjat babat haklir longing poy In iyala kasyang jinghon rokan roy Ngilajan syaying Ngilajan syaying Kminjing tabakala syat lupa na chay Kmi kaburon naki kedop ka pernay Ngin sayo ledrong syan bat ngin om syepting Snap angel kiyarway ngilajan syaying Ngilajan syaying Hakita prophet mensem layatu Kadang baba pulang surok dak seru Dajing bodur baten ngila banyoi Kendra damau jasper ying syong lateni Ngilajan syaying Ngilajan syaying Kminjing tabakala syat lupa na chay Kmi kaburam lagi kedap ka pernay Ngin sayo ledrong syan bat ngin om syepting Snap angel kiyarway ngilajan syaying Ngilajan syaying Dito siya podong bakin yogen banleng Hukum ublay kilat yu jisu kingen Iktin ngin ya pencam hagi por
syat lupa najai Krika buruk Nagi kedap kabernai Ngin sayo Letrung syen bat ngin om syepti Ngap angel Kiyar wai ngila jan syaye Ngila jan syaye Ku para minya semaya ni hanta Hagarika jing sai blalai na jing ma Tupian kubor ublei bacanya hau Anda Jesu unwan pin yo lebat Ngila jan syaye Ngila jan syaye Kmi jing tabakala syat lupa najai Kmi kaburom nagi kedap kabernai Ngin sayo Letrung syen bat ngin om syepti Ngap angel Kiyar wai ngila jan syaye Ngila jan syaye Kublai pi baro sai sin pat ki parlok ki prajor ki ba budin ki ba pek ya khane ka khubor jongi na ka wei ka por se ka wei pat ublai udon ka khubor na kam ta jompi ha khane ka por ka khubor bangane sam se pi ya ka ba ublai ulabu ha ka donut janga kalong kumno ban tip ya ka lawei shwa bangine ya shakmat ban pule kene ka subject ngen ya dwai kukpa jingi ubah beneng ngi wan jan jome try da jing sngorit ngi kerpat ke jing lam ke jome ber ke jing don kat jome try yalam ke jing but jing perkat jingi ya ka donut jingi try kat bangi pule ke tin ke jome tu hikai ngi bangin nang na kene ka subject bat bangin pen kre elade ya ke jing im ke jongi kar khu yang lam paro try ha ka kerteng unci sungi dwai amen kumno bantip ya ka lawei dan sibon ki briu ha ka perthai ki ba khuslai ya ka lawei ke jongki kinong sensar bar kinong yalam hagani perthai ki khuslai kumno kanlong ka hima bat kumno kanlong ka ri bar ka jaj benreu hakapor ka bangadang shong class 7 ladon uwei ubriu uba pet yakini ki slakti jonga bat uba persyang ban batai ya ka lawei ka jonga ba ka lawei jonga kanlong kumta bat ngi iru ha ki haganiam Hindu dan sibon ki sadhu dan sibon kita ki nong pulikti ki ong yaki ki palm readers bat kita ki nong batai kat kum kita ki met beneng kita ki astrologers ki bapuli kita ki lan hangtai ya kita ki met beneng hangtai ban batai ya kalawe jong ki breu bat habanga pet ya kata ka jing batai jong uta ubreu kam shimla urlong ka weiru na kita ki jing batai jong u bat nyu i ba ki breu kimla ban batai ya kalawe jongi kimla ban ya thu kumno kalawei ka jongpi bat ka jonga kalong kalawei jingi ka shong ha ka kti ka jong ublei ubathau yangi ublei simlale ai ha ka perthai khlem na panpau ya ka no ka jingthmu jong u ha ka bible larangi pet na ka jingtho jong kinong thulpa uwe ni kinong thulpa u amos kalnong ka balai ka khot ka bah nyau ka tin jong blei ka ong sisa utrai ublei omle ai khlem na panpau yala ka jingthmu halaki syakri kinong ye thulpa ublei u ye thulpa ya ka ai ka banjia ya ka lawei jong ka perthai ya ka lawei jong ka hima bat ya ka lawei jong ki breu ha ka ni ka perthai ka bangi im ka bangi shong isa menta bat le ye thu leparu yangi syapang ublei ba ulong tang ma uhi ubatip lut ya ki ai baro Isaya saupun riu kalnong khot ka ba khandai bat ka ba shipheu ngalong ublei bat omdon ubakat nga ubadai thu ya ka ba kut nadu ka ba sedang bat ki ki bompat le nadu menbarim ublei u ya thu ya ka ba kut nadu basdang ublei ulade tip lepa bat layo ilpa ya ka jingkut jong ka perthai nadu menbarim nadu menhandai kulong kuma ublei ubakhmi na jerong bat ubapet ya ka perthai ka barit
hak jing penyai bat hak jing sensar jong kalong tang ke barit hak mat jong blai bat ublai uba khimi na jerong uya ilut ya ka jing sedang bod ilut ya ka jingkut jangka bat ha ublai hi don ka ai ru ka bari bat baro ki pau bat ki pau shna hak mat jong ublai ba ublai ulapan pau hak jing phos new jong uwei usim uba kerteng Nebuchadnezzar usim jong ka hima Babylon baka hima Babylon kelas sedang ban sensar ya ka perthai kala sensar don bor nadu usnem henrius pa san shwa ukris bat kala long ka hima ka bakhlain bar usim ulong uba khlain bor uwei next im bakhlain tam jong ka hima Babylon bat hakawai ka met haka snem ka baar jong ka jing sensar jong ula phos new ya ka jing phos new jong men met Daniel kalnong iwei bat te haka snem ka bat ka jing sensar Nebuchadnezzar ula phos new ka jing phos new bat lapen khuslai ya ka mensem jong bat ka jing thia jong kala do no usim le I ka jing phos new bat kala pen khuslai ya ka jimut jing berkhat jong bat yo thia yo dem shu bat ula perkhat ya ka jing phos new ka ba ula klet bat simlala ban kan mau shu ya ka ana kum taus ula hukum ban khot ya ki riustat bat ki nong le bertong bat ki nong khen ksoi bat ki khaldi bat nyathu hau ya ka jing phos new jong kumta kila wan hapo kila yeng hakmat jong usim baro kita ki riustat jong ka Babylon kila wan hau khmat jong usim bat kila persang ban batai ban nyathu hau ya ka jing phos new ka ba ula klet no Henry kimla ban ai ya ka jing phos new jong kimla ban nyathu ya ka ai ka ba ulu I kimla ban pau hau ya ka ai ka ba kata ka jing phos new kalong kila sedang ban pek ban wat benia naki klor kila sedang ban pek na kita ki jing pulih jengki haka school ba jongka Babylon kita ki riustat jongka Henry kimla ban ai ya ka jing batai jong kata ki jing phos new kumta usim ula ong ya kita ki riustat jongka Babylon ula ai haki ya ka wei ka hukum lada kimla ban batai ban ai usim ya ka jing batai jongka jing phos new tang ka wei ka hukum kalong ban penyap ya ki baro ya ki riustat jongka Babylon Daniel bat ki parlok jong ukli sngaw ya kenika hukum ban penyap no ya ki riustat jong ka Babylon namar Daniel Shadrach Meshach baru Abednego kilong kum ki wei kum kita ki riustat jong ka Babylon namar lashem ya ki bakilong khamstat ban ki wei pat ki riustat ha jong ka Babylon bat kenika hukum kala lek mi no na usim ban penyap no kentup yaki ki belong kita ki briu ki khon juda ki belong ki mrau hari nongwe bat ka ai ka ba Daniel ula le bat ula le hapo jong usim bat ula kerpat usim bu unbu ya yu te un pen I usim ya ka jing batai jong kata ka jing phos new Daniel ula le rung bet syak ka khet jong usim syak kamera ke jong usim ban kerpat usim ba un ipor yu kartu kat nipor bat ba Daniel ula ban thu ban batai ya kata ka jing phos new perkumta Daniel ula lum ya ki parlok jong baro laingut ki parlok jong berkumta kilawat ya ublai haka jing duai nyo I baki riustat jong ka Babylon kimla ban le ai ban batai ya ka jing phos new ki blai thau jong ki baki mani kimla ban thu ya kata ka jing bore jong ka jing phos new Henry kilawat ya ublai kini ki laingut bat kumta Daniel ula wan biang sya usim bat Daniel ula yo I ya kata ka jing itho pau ka ba ublai ula pen pau hadin ba ula dep ban duai bat ki parlok jong ha Daniel kelong ke baar ke dekat ke baar punya arpra ke ong Daniel uya thu usim don ki riustat ki nong lek bertong ki nong lek mentor lem ni ki nong kren suar ki bala ban pen I usim ya kata ka jing bore ka ba usim ula kwa Daniel uya thu bet ya kene ba don ki briu haga perthai ki riustat ki ba khrau ki ba tri ki briu ki ba kren bertong ki nong lek sut ki nong lek bertong ki nong kren suar bat ki nong pule ye kita ki klor ki met beneng ki astrologers bat ki palm readers kimla ban pen I usim ya kata ka jingmut bat kata ka jing batai jong kata ka jing phos new Henry
don ublay habneng uba pen I ya ke jingburi bar ubla pentip ya Nebuchadnezzar im ya ka ka ban jalong ha kisngi ki ba khadu kan ne ka jing pho sniu ka ba usem Nebuchadnezzar ka ba pen pau ya ki ban long ha kisngi ki ba khadu ka ban pen pau ya ka lawe jong ka perthai ka ba pen pau ya ka lawe jong ki hima bat jong ki sem ka ba pen pau ya ka lawe jong ki ri bat ki hima ki ba pher ka ba pen pau ya ka lawe jong ka Europe ka Bible ka thu yangi bakane kan jia ha kisngi ki ba khadu But Daniel ulabatai hausim life ar me kos ula kren hu shapang kajing pos new ka ba ulio I me kos melio I bat hakmi ka dur blay ka ba kraw Daniel ulawan hakmat jong ban ya thu yu ya ka ka ba ula klet ya ka ka ba umla asyu ban kenmau Daniel ulabatai bakata ka dur blay ka ba uyo I ka long ka dur blay ka ba kraw hadu kata ka khli jongka kalalong da ka ksier banela ka syadem barki sangti jongka da ka rupa ka kpo barki lebong jongka kalong da karnong milio I tat andala klau om da ka kti ya uwe umau ubla syo ya kata ka durblay naki kejat jongka kibala long da ka nar bat ka deu bertha bat la penluet yaki kani kalong ka jing yo I jong usim bat Daniel ulawan banya thu ya ka ba ula klet no bat kat ba yo I ya ha ka jing sensyar jong kini ki hima lani jong kata ka durblay bat kat ba usim udang yo I ya kata ka durblay ka ba kraw ka ba bon jat kirong bat ladon uwei umau uba kraw ubala hiar na beneng ubala syo ya kata ka durblay hatrai kejat jengka bat kala kelon no bat bala penluet jin ka ti uta umau ubala syo ya kata ka durblay ula kelalong ulum uba kraw bat ubala dap ya ka kendeu baro Uni ulum ba uba kraw ubala syo ya kata ka durblay ubala wan ka theu ya ka jingwan ukris bat ka hima jong ka ban wan na beneng ka ban sensyar hadin jong ka syejar snem ka ban sesimno ya ki bor jong kini ki hima hagni ka perthai ba ka hima jong ukris kan yaine berkan sensyar bom jikut ublay pen pau ha Daniel ya ki jingmut jong ki jingthmu jong kini ki symbol namar kat kum ki symbol bakini ki hima ki bendon kam ha ka to kapor ngin ya pe ya ka jingbatai jong kani ki jingpho sniu kat ba Daniel Ukraine sa usim bat ubatai ya kani ki jingmut jong kani ki jingpho sniu nio I ya kata ka durblay baka klik jong ka kalong da ka ksier Barkane ka hima ka bada ka ksier ka ba Daniel uyathu hausim ka khot ka ba live pra uong melong kata ka klik ksier kane ka klik ksier ka theo ya usim jong ka Babylon bat ka theo hi ya ka hima Babylon kane ka durblay da ka ksier ka theo ya ka hima Babylon ka bal sensyar ba ka hima Babylon ka long ka hima ka ba riuspa bat ka hima ka ba klain ka Babylon kala sensyar na do snem henrius pa san shwa ukris hadu snem san spa live khandai shwa ukris ka Babylon kala long sisha ka hima ka barius pa bar ka badon sibon ka ksier ka rupa kum balapau ha ka jing batai jang ka jing pho sniu ba ki nong Babylon kala tai ya kita ki temple jong ublay Marduk ya ublay jong ki bat kila thau da ka ksiar ya ki wei de ki blay ya kita ki temple jongki bat kila thau ru ya ki blay thau jongki da ka ksiar bar ka hima Babylon ka long ru ka hima ka bakhlain ha ka tu ka por usim Nebuchadnezzar u ong kumne tu ai bakan ne jiunom usim Nebuchadnezzar u kwa baka hima jo u kane ka Babylon kan yai ne bar kan yai sensyar jiunom kwa bakan wan ka wei pat ka hima hadin jo bat ka wei pat ka hima hadin jong ka Babylon ukwa baik baka Babylon kan long ka hima ka bak lantam ha ka perthai bat ukwa baka Babylon kan long kata ka world super power ban sensyar ha ka perthai baro ka wei ban pen krau ya ka nam ka burom jong ka Babylon bat ka Babylon ka long sya kata ka hima ka ba itnat
Ka Babylon ka long sisa kata ka kper ka ba itnat ka don kata ka kper belasdin bat ka ying dulan paki jang sim jang ka Babylon habangi puli kini ki jing thol pa ngin ye pe ru na shabar jang ka Bible ka ong kumno bat ka batai kumno shaphang kini ki hima bat shaphang kani ka jing ye thol pa ka kot balat ho Daniel bat jiman pau kasla ka ba life bat life sao ko ong hangta haka kper barok ka wei ki kejat jongka kasim ka ba itnat tam yang kata ka nongba jong kata ka hima ka ba yang pli da ka klik share ki nong tho history ba ki nong tho Bible commentary ki ong ki yathu ba ka ni ka hima da ka klik share ka yang pli ya ka hima Babylon baka hima Babylon kalong ka wei na ki hima ki ba itna tam ha ka perthai barkala long kasim jong ki hima ha ki tu ki por ki ba menshua Daniel ar kalong khot ka ba lai phu khundai ka ong te hadin jong mi kan mi sa ka wei pat ka hima ka ba khampo yeme hadin jong ka Babylon hadin jong kan ka jingsar jong ka kan mi sa ka wei pat ka hima ka ba khampo ngio i ya ka jinghiar jong kini ki metal kaban nengkong kalong da kaksier kawan sa rupa kawan sa karnong bar kawan sa kanar kabarem dor tam ha ka perthai ka de kaksier bat kawan baar ka de rupa wan sa karnong bar kumta ka kini ki bor jong ki hima ki ba khampo bar ki ba khamtlot ki jap thma ya ki hima ki ba khlain bar ki ba khrau tika hima ka ba khampo kan sa job thma ya ka Babylon bar kan sa sim ya ka jingsar jongka wal ada kisim jongka ki persang ban penteli ki kisim jongka ki persang ban penklain ban te ka nam ka burom jongki Henry Kimla ban sinsar haduk ka bakut ka weni ki jingtho ka ba ong na ka Nebuchadnezzar tablet ka kut paskem ka isa gila bat Babylon ngapen klain bat penskem ya ka kerteng jongka jing sensar jonga jiunom kane kadai ka jing tho ka bala lap daki archaeologist ke bala wat bania ke bala ti bar kila sem ya uta umau ha ka bala tho jing kan mau ba usem Nebuchadnezzar ukwa ka jing sensar jong u ha Babylon kane jiunom ban pen klan ya ka bor jongka hima ka jong u Henry ka Bible kay thul pa baka ni ka hima kan sa hapno ha ka wei ka sngi bat ni i ha ka jinga thul pa jong ka Bible ba ya ka ni la pendep ha ka kitab u Daniel kal nong ka basan bala syam ya ka jingkut jingwai no jong ka hima Babylon bat kam sim lala ban sisar bat kam sim lala ban long jiunom ha ka perthai kumba ublei ule thul pa kumta kan long ha kapor ka jingsar jong im Belshazzar haden jong Nebuchadnezzar usim ubakhat do tam jong ka Babylon kani kala jia house nem sanspa life khandai BC lani shwa ukris kadba usim jong ka Babylon u Belshazzar ula yabam yedi ula le kata ka jingle auria ula lumlang ki lokit tengah clear jong u ki mahadei ban shong bam ye shong di hangta bat ban le snobha namar baka Babylon kadon ya ka jing skemha hakiki kenro jangka kilong ki bajrong hadu kata bat kadon rukawa you parties omdon bala ban hirthma ban job thma ya ka Babylon Henry kat kapor jong ka bakut jong ka Babylon kalajia kadba usim bat ki menteri ki rangba jong u ki bam ki di bat ki tengah clear jong u bat kilema niru ya kita ki blai kumbal yu i bala pau kani ka dur blai kila diwan kila ya ro ya ki blai da ka ksir bada ka rupa da ka nong bada unar da ka ding bada umau te ha kata ka por uneus im jong ka Babylon ula simru ya kita ki kiu ki pliang ki bala wanra dos im jong ka Babylon Nebuchadnezzar ula sim ya kita ki bala wanra na Jerusalem ban penjak lia ya kita ki ter gitar ki ba kentang jong blai da ka wan ka jing klimsi jong ka Babylon bat kum tai clear di buat bat ublai ula sneusi habakan ni ka Babylon kala le ya ka wasniu hakmat jong u ya ki ba kentang la penjak lia da ka wan ki jing buat ki jing klimsi jong ka bat kum ta la penkut penwai no ya ka hima Babylon ha kata ka met hi ha ka por ba ki le sngob ha bat lapau ka jingtho ha ka kenro
ba usim Belshazzar ulu I yak tak jing tho ka bala pau ha ka kenro ulu I tang kane ka simpre akti ka slakti bala tho hangta bat kalakhi bat une usim ula kyo hado bagi kho siu ju kila tengkho bat ki bniat ju kila tengkho bat kumta ka jing shapting ka bakrau kala ngat ha usim ba la shu ban yang bat ula kerpat ikin nong le bertong bat ki riu start jeng ka Babylon ban batai ka ka jing tho ka bala pau ha ka kenro hanrai kimla ban batai ya usim ya ka jing tho bala don uwe uristan ubang itip u Daniel bat ulawan sya usim ban batai ya ka jingmut jong kata ka jingtho ha ka kenro pinsiam ya kene Daniel san arfsan hadu arphupra kabal tho ha ka tin Hebrew mene tekel opersin mene kamut ublai ula nyau ya ka hima jami bala penwai ya ka tekel la theu yami ha ka tarjur bala syam bami duna Peres kamut lapan benta yaka hima jome bala IT yaka hakimit barki Persia. Hakata kamit hilap labishar khadu yaka Babylon baru blay ula syam yaka Babylon yaka jingle runar jengka yaka jing klimsi jengka ki jing mani blay khla barki jing di kiba penbu kibala pendon kam bakla de kitir gitar kiba kentang jong blay bala penkut penwai yaka hima Babylon hakata kamit bat layathu alpa hashwa on khaya usim seros usim jangki Persia ubala wan job thma yaka Babylon sispa asnem shwa ban khaya usim seros layathu alpa da unong ithu alpa u Isaya hagal nong ka basafusan kadkhot ka banengkong kumni wong trai ha ubala sle jong u ha useros ubakakti kamon jong u ngalabat ban job yaki jaj benriu hakmat jangu bat ngan loit no yaki jingkhang hakmat jangu bat yaki taki kherdop on omkhang hakapor bau uneus im saros im jangki Persia ula wan hirthma yaka Babylon ula penrengat yaka wa Euphrates ula peniaklat yaka swabakan poisha Babylon bat usim saros ula rung syapo jangka Babylon bala pli renghang yaki kherdop jangka Babylon bat ula rung nang tanah ka wa Euphrates bat ula wan ban penyap nyaus im jangka Babylon lawan ban job thma yakni ka Babylon ha kata hi kemit yakaba ublay ula bishar penkut penwa yaka ke jinghap jangka Babylon kalong haubanai Oktober khalai tarik hausnem sanspa live kundai hashwa ukris barka hima jangki mit barki Persia kala shimti yaka jingsencha ka Bible ka bangi puli kam dei tang ka kot ka bala tho da ubriu hare ka Bible ka long ka tin jong ka jinga thol pa ka ba ai yangi yaki ai ki bari ki ba ngimla ban tip ha ka perthai hare ha bangi puli ya ka Bible ka ai hangi ya ka jingshai bangi la ban shem ya ka jing batai jong ka ya ki ni ki sngi ki jong phi jong ngaro ka hima jong ki mit barki Persia kala sinsar nadu snem sanspa live khundai nadu bakal job ya ka Babylon kala sinsar donbor berkumta kala kut hausnem sanspa life away kani kadai ka hima ka badar ka rupa ka hima ka baar kada ka rupa ka kumbang yu ha kata ka durblay ka syadem berki sangkti jengka kalong da ka rupa bat hadin jong ka niru kan sami ka weipat ka hima ka bakampo kumba kala mi ka hima ka bakampo ya ka Babylon kumta hadin jong ka ni ka himaru kan sami no da ka wei hadin jong ka hima Persia kan mi no sadaka weipat nyu I ba ka hima ka balai ka dei ka hima da karnong kumang yu I yak tu ka durblai kal bong jong ka kalong da karnong bat kan kumba kala hima mit bat Persia kala kut hosnem laispa life away ba ka Greece kala job thma ya ka hima jong ki mit bat ki Persia barka Greece kala sinsar nadu usnem sat laispa life away shwa ukris hadu usnem sispa anriu papra shwa ukris ngini pet kartu kanik syapang kanik hima bakar rong jong kanik durblay ke benta jong kalbong kalong da karnong
kinu ki jingtit lani ki baji lani ki tier pensawa ya ki bala sna da karnong ki long ki basawa baka jing sawa kalong ke baklan hadu kata-kata ban ya ki weipat ki tier pensawa karnong kadai ke bastetam ki jing sawa bar ka hima jeng ka gris kalong ka hima ke bastetam ha ka jingilek thma bar ka bala job ya ka perthai barok ka wei kum bangi pule na Daniel Arlap khundai bar saka weipat ka hima ka balai ka hima da karnong ka ban sinsyar halor ka khendeu barok ka hima gris ka bala sinsyar ha ka perthai barok ka wei pin syam ru ya ka hima gris ha ka kitab Daniel kalong ka bahnyau bala pensiriem pat ru kum ulabasa ulong uwe ni kimrat bastetam hakaban kem ye kimrat ban be ye ki we pat kimrat kum bakar nong kalong ka basawatam na baro ki jatier pensawa kum taro ka hima jong kini ki gris ka hima gris lap pensiriem ya ka kum kata ka himar nong namar ki tier yale jong ki gris ru latip yaki bakidon ya ka rong jong karnong barus im uban nengkong jong ka hima gris uba klan bat uba krautam udai Alexander the Great Alexander ba krau ulong tos im uba krau sisa ubala job yeki ba bon tli ki hima simla don usim ubala job kom bala job uni Alexander yeki hima yeki sim ha ka parthai ha ka por ka jong Wayne kinong tho history Aryan angkum ni ngangai don jaj benriu nong ba lam ni ki briu ha ka ba ka kerteng jong Alexander kam kod imat ka don ka kti ka bana jrong ka bayalam ya ka kam bat ka jingtrei jong Uneu Alexander ubakrau ula job lut sisaya ka perthai ba don ka weiru ka hima ka ba simlapoi ula wan ru syadu ka ri India jengi ula wan ban ya le thma bat ba ula job bat haswa bu rakhi ya ka jingdap snem ka ba live hulai jeng ya ka birthday ka ba live hulai jeng ula yapno namar ka jingdi karni jingbu aj ubai ni ki nong tho history Herodotus ong ka Greece ki briu jeng karnong ki ba 1 kiu na ka duriau ki nong tho history ki tip ya kani batla pensisa na sabar jeng ka Bible baka ni karong da karnong ka theu ya ka hima Greece baki navy baki sipai jong ka Greece ki phong ya kata ki tirthma ki jingeda sadem bat ki white lam jong ki state jong ki da karnong bat ki long sisa ki aka ki bamayan bat ki ba phla habangi puli na ka tin nga jong blai ka we na ka kot Theodore Monson's History of Rome ka lanong ka basi pheu ka ong how June arpo artarik sispa andripo prash wa ukris kamut hausnem sispa andripo prash wa ukris hagathma pitna ka hima Alexander kala duno sispa safu sausnem hadin ka jingyap jong hadin ka jingyap jong Alexander ka hima jong kala kutno namar hadin ke jingyap jong Alexander la sinsyar ya ka hima jong da ki saw ngut kinong yalam jong kinong yalam jong kilong Lysimachus Cassander Ptolemy bat Seleucus kini kidai kinong yalam hadin jong bat kumta ka kanika hima Rome kala wan bat kala job thma ya kanika hima jong ka Greece haus nam sispa an riupa pra haswa ukris hakata ka thma pitna bat ka hima ka basau bat ka hima ka bakrau tam ya ka bala kdeu ha ka Bible jong kata ka durblai baka dei ka hima dakanar kani ka hima dakanar ka bala sinsyar na du snem sispa an riupa pra shwa ukris ka bala sinsyar ro hadu snem sauspa nyau pun riu hadin ukris kani ka theu ya ka hima Rome ka ba job thmai ka Greece ka ka hima Rome ka bala longkum kata ka hima dakanar baka Rome sya ka long kata ka hima ka ba khlan bat ka hima ka ba runar bat ka ba kumbang yu ye kitiar ki ba don hang tu hak tu ka durblai ka ksiar ka rupa karnong bat ka ba kham ne gitu baro kanar lada syo ye gitu baro gitu kitiar kitar kin pajno namar kimla bani nujor ye ka jing jong kanar barkumta ka hima Rome kala job thma ya kini ki hima bar kala sinsyar ti
Lai thu ingi ha u Daniel ar sau pheu ka ong kumne bar ka basau ka hima kan long ka ba khlain kat kanar na ba kum ba kanar ka penluet bar ka job yaki eke baro karo kan penluet bar kan teliat kum ta ka hima rom sisa ka long ka hima kum kanar ka ba bar ka ba khlain ka ba penluet bar ka ba pendu yaki hima jong ka perthai ka ba sinsar don bor ka rom ro ka ba sinsar ha ka por ka ba u Jesus Christ ulawan se ka perthai bat ka rom kala long ka hima kabala sinsar dan bor ha kitu ki por ki kaisar jang ka rom bat ki patsha jang ka kala sinsar bat la penlong ka jing penyap ha ka por blak ha ya u jisu ye ki khelung ki ba po arsnem karta ban pengat ya u jisu namar u syaitan u isi bat kwa ba u jisu unwan se ka perthai ban siuspa ye ki breu bat ka hima rom kala sinsar ki kaisar berkipat sah jengka rom kila sedang bersisar nadu usnem sispa andripu pra shwa ukris kumangi puli mene hadu usnem sauspa nyau pendriu hadin ukris barka hima rom kala ya pait no hausnem barkala kala hap no kabor jeng kipat sah jengka rom hausnem sauspa nyau pendriu hadin ukris haka jingilai thema barkita ki barbarian tribe bat ka hima rom kala ya pait no bat kamla shu ban yang bat ka ne ka hima ka bible ka yathu ingi komma milio i ki kejat komma milio i ki slajat bar kisria jat sibenta da ka deu bertha unong thau khiu bat sibenta da ka nar karo kan long ka hima ka balaya pait hadin jong ke jing hap jong ka rom ka hima rom kalaya pait no ha ki si peutli komba pio i ha ki artli ki kejat jang pi don si peutli ki simpria kejat kum taru ki hima jong ka Europe kalaya pait ha ki si peutli ki hima kum bale thu da ka Bible bat milio i ya kanar bale khle bar ka deu bertha bakti ka Bible ke thu ingi bakani ka hima kalaya pait bat kamla ban yang kani kadai ka hima rom kabala pait no berkata kala long sisa ka hima kabala pait ngini pait ye kini ki hima kabala pait na ka rom hadin jong usnem sauspa hanyau peu hendreu hadin jong usnem sauspa nyau peu hendreu ngini pait ye kini ki hima jong ka rom kabala pait ki hima kabala pait hadin ha usnem sauspa nyau pendriu kilong ka Alemani ka balong ka Germany latip kum ka Alemani hak to kepor ka Burgundians ka balong ka Switzerland ka France ka bere ka region ka France ka Lombards ka bere ka Italy ka Saxon ka ka England ka Suwi ka ka Portugal bar ka Visigoths ka ka Spain Heruli ka Vandals bat ka Ostrogoths kini kilai teli ki hima yakiba kata ka reng barit kala putno hadin ke jing sensar jong ki patsa jong ka rom la sensar ya ka hima rom da ka bor jong ki bishop bara ka bor jong ki nong yalam niam berkumta kini kilai teli ki hima la pendam no iki namar baki le persya ya ka bor niam jong ka rom habakim sem la pediang ye ki jing heka jong ka rom bar kala job thma ye ki bar kala phut no iki kumba ka Bible ka ye thu ingi ha u Daniel kal nong ka bahnyau kibak le thu lapa ni i ye kini ki jing ya pat jong ki hima bar ki jing hier jong ki hima ka wei hadin ka wei ka jingwan jong ki hima ka wei hadin ka wei kom bale thu lapa da ka Bible baka Bible ka long chi cha ka kot ka ba kraw kam dei tang ka kot ka ba shupuli ukhna school lani unang puli harai ka de ka kot ka ba mayan ban puli ye ki jing thu lapa bad e ki jing jia haka ki long ke ba shisha kat kum ki jing kedeu na shabar jong ka Bible ru ki Christian yaka kum ki jing tho jong ka history kat khot pasau phulai ka ong bat kum ba milio i ya kata kanar bale khle bar ka deu bertha bakti kin pania khle yala di bar usumbai ki breu ka bamut ayu ban pania khle yala di bar usumbai ki breu kinong sensar jong ka Europe ki sem jong ka kila persyang ban pentli ya ka Europe ya kini ki hima bale pat jong ka Europe ban wanra ka wei ka sarkar ka wei ke jing sensar ban don ke jing dei da ka ba penlong ki khon jki ban ya shong kha khle ba ka khon sem ka ne shong bar u khon sem ba ka ne ka
Bahkan ni ka wei ka hima kan don ke jing dei berkata ke wei pat ke hima da ke jing penya syong kurim ya gi khon gi ti jongki hanrei watla kataru kam don ka jing ya dei jongki ni ki hima lani kamla shu ban wan biang ka wei ka Europe ban sinchar ha ka perthai hanrei kumbalai thol pa da ka Bible ka long ka hima ka baya pai hanrei kin om ya dai lang kumbakanaru kam ya dai bat ka deu bertha lada pi ai wel ding ya kanar da ka deu bertha lani da ka khendeu kamla shisha ban ya dai namar ka khendeu kalong ka batlot bat kamla ban ya dai ban ya thany hang tu kum taru yakini ki hima lapan ya pai lapan ya prano kum ba ka tin jong ublei ka ong bat lapan pau ya ka lawei jong ka Europe ya ka lawei jong ki hima jong ka perthai ha ka Bible bat kum ta shisha kalalong kinosin char jong ka Europe kum uchal lameng bat u Charles Basan bat u Louis u bakhat sao ki neru kila persyang ban ya le thma ban pentli ya ka Europe Henry Kim Simlala u Napoleon ru ula persyang bat hakarta ka ba arf khundai snem ju ula persyang ban job ya ka perthai da ka jing le thma ju u ha Europe Henry Simla job hakarta ka jing le thma ula syak job ban ha ka Rusia ha ka jingele thma haus nem khat praspa khat san hau John khat pratrik kata ka thma Waterloo bat une u Napoleon ka hima ju u kala syak kni no bat kala syak job no ha ka Rusia bat kumta ula rem bat ka Europe kam simla long kata ka hima ka baya teli bat ka long ka baya pai u Napoleon usngau thu baka bor briu jong ula persyak lut kat ula persyang lut kat bala bania le kata kathma bada ka bor briu jong u simlala u Napoleon ong u blei ulong u bakrau hadu kata u Napoleon usngau thu ya ka bor jong blei ka bakrau usngau thu ya ka jing batai jong ka jing thol pa ba umla ban le ban penkelai ki jingi thol pa ya ki ba ublei ule thol pa ya ka lawe jong ki hima ha ka perthai u Kaisar Wilhelm bar u Hitler ki neru ki long ki nong sensar ki barat ba ha ka Europe Henry Kim Simlala ban le ra ka bor jki ban penlong ya ka Europe kum ka wei ban penlong ka wei ka sarkar ka wei ka jing sensar ha ka perthai Henry kila rem bat Kim Simlala ban penorlong ya ka jing tharang jeki namar ublei urang sensar waling i ki non sensar ha ka perthai ki le don bor ki sensar kat bamon Henry ublei udon upot uba usya ya ki bakin sensar bat ublei sya ya ki bakin sensar tam na lor ka ba ublei ulabu balapan pau le ya thol pa baka hima jong ka perthai ki hima ki ba bon teli kin mi barkin hier barkin do kin dam ki hima kin yang ki hima kin do kin dam Henry ke hima jong blai kan yai ne bom jikut namar nyu i bakamla ban ya dai lang kum bakanar bar ke deu bertha kum taru kin long ki hima jong ke Europe Daniel ar safsau ko ong ti hakis ngi jong kita kisim u blai ka beneng un penyeng ya ka hima ya ka ba on pendu no lanu ro lemne on ino ya ka jing sensar jong ka ha ka wei pat ka jaj ban riu Henry kin kan penluet bat kan bam du ya kini ki hima baro bat kan yaisa bam jikut kisim kisensar ki hima kisensar Henry ki do ber ki damno bat ngiyo i ka hima jong ukris ka hima jong utau sim kisim ber utrai ki trai kan sensar jiu nom la jiu nom ber kisim kin do kin dam ki prime minister ki president ki bakrau ki batri kin do kin dam ka bor jong ka Europe ka bor jong ka Amerika ka bor jong ka jing sensar ka sarkar BJP kin do kin dam no u Jisu un sa penkut penwai ya ki hima jong ka ni ka perthai wal ki ni kisim kin nong sensar ki sensar don bor ba ki le don bor halor ki briu jong ublei Henry ublei un sa penkut penwai ya ki ni ki hima jong ki kat kumba milio i bala khlau yo tau mau na u lom om da ka kti bar ba ula penluet ya kanar ya karnong ya ka deu bertha ya ka rupa ba di ka ksier uta u mau u bala khlong u bala hap na beneng ka ba theo ya ka jingwan jong u Jesus Christ kan pen kut pen wai no ya ki tu ki hima ki ba yo i hak tu ka durblai u Jesus un sa sensar halor
haga jaka jong gitu kisem bat ki nong sensar ka Bible ka itu ngi jimrin pau khat wei khat san kata ka hima ka jong ka perthai ka lajia long ka jong utrai jongi bat u Chris jong u ti un sensar ken se ki bom jukut amen ngi aingo yo blai watlan da ki non sensar ki sensar dan bor ki sensar le dan bor hadu kata ki kam trai ya kane ka perthai ki kam trai ya kane ka khendeu hanrei kane ka khendeu kam dei ka jongki kam dei ka baki kin sensar junam here u Jisu ubla thau ya kane ka benang ubla thau ya ka khendeu un sensar hi ma u ha ka bakut bat kimla ban kne ya ka bor jong blai ban sensar u Jisu un sapendam ya kini ki hima ha jong ka perthai namar yakini ki nong yalam ba kino sensar jong ka perthai la yalam do usoitan bat u blai sya ya usoitan bu un sensar jiunom bu un sensar sa ha ni ka perthai namar u blai un sa penkut ya ki hima ya ka ba u Jisu Kris ula kren ba usoitan ula dei usim jong ka perthai bar udai usoitan ubala sensar lang bat kini kisim ki ba boman ki noyalam ki prime minister ki chief minister ki ba sensar hakari haka jela jangi bar hakaleng ka perthai da ka jingwan ra ya ki ki boman ra ya ka jingbha haka imlang ka salam here u Jisu unsa seng ya ka hima ka chu haka we ka sngi habangi pej haka jithol pa jeng ka Bible ha ngi don menta Kumangi pulai ya ketu ke durblai. Ngila don ha troy kejat jong ketu ke durblai. Ha kitu ki selajat, kitu ki simpria kejat ha kemut tersim. Baka hima jong ke perthai kala jankut janwai no. Ba u Jisu unsa seng no dala ke jong ke hima. Usemul ong ha u Daniel. Usemul thu ha Daniel bal ula ong. Drasisa u blai jong pi ulong u blai ki blai. Baru try ki sem bar unang penpau ya ki jingbu re. Dei tang ublai ubala banya thu ya ka bari ubala ban thu ubala ban pentip banya thu ya ka lawe jong ka perthai ubala banya thu ya ka lawe jong pi jonga ki briu kimla ban batai ya ka lawe jong pi da ka puli ya ki slakti ya ki slak jan bada ka puli ya kita ki met benang kimla ban batai henry de tang ublai ubala ban batai ya ka bakut jongi ubala ban batai ya ka jinglong jingman jong ka perthai ha ki sngi ki bakhadu Ngui bagi sim barki hima kala sensar henry kala do ublai usensar junom barka hima jo ukan yai sensar bom jikut Matius arfusan lai fusau u Jisu ong to wan pi ke bala kerku jong kpa jonga tu yo ya ke hima ya ke bala pen krek ken ya pi nado mendang long ka perthai u Jisu ukwa ban ai ya kata ke hima ke jong u ya pi bat yanga ladang ngila yai ne hakaban bot ya u Jisu unlong usim jong kisem utrai jong kitrai hanrei kita ki breu jong ukin long kin no ya sensar lem bar u Chris hakata ka beneng ka ba u Jisu Chris ulong usim jong kata ka hima hanrei u Jisu Chris menta ukwa ban penlong ya ka hima ka jong u haka do nut jong pi haka do nut jong shimet ukwa ban rung ku musim ban sensar ban penyat ban ya lam ya ka jingim ka jongi bat ba anda u Jisu unwan haka sin ka baar bangin yo ban her se beneng ban yo ban sensar haka ka hima ka jong u lem bat u Chris uang to wan pi ki bala kerku jong ukpa jonga pen kre ban ya sem bar u Jisu un sawan ban pendu ya ka bor jong kisim ban pendu ya ka bor jong ki sensar hakani ke perthai pa u Jisu Kris unsa pen khamti bar unsa ai ya ke hima na ka mata jongpi bat jonga madon we u khna samla u bala mi na yeng ju u na do ka por ka ba udap khat nyu snem karta ban wat ya ka kam ju u kani kala jia ha South India bar ula poi sya ka nong ba Chennai bar ula wat kam ha ka nong ba Chennai bar ula yo kam kum unong up restaurant bar ula tray hangta kartu kan nisnem bar uta utrai jong kata ke restoran ulong unong tray ubayai ne bar uba tray bha bar ubala syakri hok yala ka jong ka kam bar une u khna samla ulong ubreu ubala wan na ka yeng ka baduk ubom don kata ka lawe ubom don ka jingkermen ya ka jingim jong u hanrai ha ka we ka sngi uta utrai jong kata ke restoran ula ong ya une u khna samla unong tray jong u ulong mila ni em ban mikloi ni em ban penyat ya kani ke restoran une u khna samla ong
ngamla ban penyaj ban le kani kam namar ngam don pisa ban nitrai ulong mem don kam pisa namar baro askatu ngam don khon henai ngan ai ya kani ke restoran na ka banta jome ba mila ban long unang penyaj jongka mila ban long utrai jongka ban menyo ya kalawe ke bapha kalawe ke baphnai parlok parjon barok himtip ya kalawai jong phi kumno kalong ki briu ki bat persang ban batai ya kalawai jong phi ki batai ya ka jingim jong phi kumta kan long hanrai chanya hau blei ubatip ya kalawai jong phi ubalatip ya kalawai jong ka perthai uba ai ru hapi hanga ya ka jingkermen bangin yo ban rung sa ka hima ka jong blei wala ngim dai hok shu ban yo ta ka hima ka jong blei hare da ka jing bhas bun ka jong Jesus Christ da ka jing it ba ka jing isnai ka jong u ladang idon ka jing dai ka bajan bar u Jesus ha ka wei ka snin yo ban rung sa ka hima ka jong blei ngidon kala wei ina ka mata ka perthai ka bathmai wala ngim don kala wei ka babha ha ka ni perthai ni kendu jing ni kendu jing jar ban ni kendu ki jing pang ka jing snausi hare ha ka benang ka bathmai ka ba Jesus la pan kre nam ta jong phi janga don ka jing kemen padon ke jing kemen yang ngi wei pe wei priang ya Jesus ka jing im jong phi kum sim jong ka hima kum tau sim jong ka jing im jong phi ban lam ban panya ka jing im jong phi ban ngin yo ban rung sa ka hima ka jong u ona wan ban khot yang ngi tong ni dwai kok pa jing ba benang ngira ai ngo ya ka jing it ka jong me pen pau ya ki bari na du ka basdang me pen pau ya ka bakut jong ka perthai me pen pau ya kala wei jong ka perthai kumno kan long ngi chania hami atrai met ban man sim ubatip ya kala wei ubatip ya ka jinglong jongi ubatip ya kala wei jong ki hima bar ki bor trai bha ngi duai ba men ya lam men penyat mi ka jingim jongi men long mi usim jong ka jingim jongi usim jong kata ka hima trai tu sensyar ran bor mi trai ka jingim jongi wat sya ba usaitan un sensyar ha ka jingim jongi men sim baman trai pendap ingin men sim ba khoi bangin yo ya ka ban rung sa ka hima ka jome da ka jingit pa ka jing isnai ka jome trai kerkhu yang ilang baro ki ba sngap ki ba pe ka ni ka khubor ai ka jingkermen hangi iwai pe wei trai ngila ban im da ka jingkermen ha ka ni ka perthai ka badap da ka jing ka jing jar kerkhu yang i trai ngiwan ban pan ngiwan ban kerpat ha ka kerteng jong ujisu amen ublei un kerkhu ya phe pastor ya kiti ki khubor ha ka ba philai sam nam ta jongi but nga khot so bhab yang ya phe ki parlok ki parbangai ki ba pet ya ka YouTube channel nga nge scam ublei un ya kerkhu ya phe manla ka mit but la shai ka mit ni la poi saka khubor ka basan lano ka perthai kan why not ka de ka khubor ka basan hak ba ushakri jong blei unya sam nap ta jungi khublei shibon